Kat banang ya kisngi bat kisnam ki jing thau ba em ki bala bu kerpang da ublei ki lanang du jai no namar bo khun ban reu ulanang kharoi na ga wei ka por she ka wei pat lese kala ban long ru ba u khun ban reu ha ba u shong usa halor ka mei marang sim nang kumno ban pun kam hok ya ki e ba ublei ulabu na ka menta ka jing bit jing biang juro na menta ki paten ki ban sawan kala ban long ru ba ki don ki breu ki ba kwar ha ban ki ba kwa ban bam tang chisin lam da berkat ya ki jing don kam ha ki por ki ban sawan kan sapoi ka por ba ka kan satli lam ki do ki ba jingi haga namar ka jing kenre ka jing ber da wai bi haga ba wat senru simnut shu ban shong ban sa mar ba ko kala jak klia palat kumta ki do thli ki do thamile kin sa du jaj no chisndon hapo breu uyu i ya iwele ne artli ki do ki ba jingi hapo jongka namar ka man sim kwarha lam jing solem the da ki jada wai bi lada dei ba ushu tong ne ushu kwai breu kat ka ba lek kim juan phai thli kumta lada kun ban reu kaladin no na kan ke jinglong do sneu kan sapoi ke por balada ki longdin ki kwa tang ban yu i ya ki do thli bat ki wei de ki jaj do tin yu isu kumta kan salong ke jik shatim ka shirkai bha lagi patek ki ban sawan long nơi đây kan sen ka por ka bu kwa mat tu bu thloi tu bu thi tu bu skai te kyorat kan sen ka por dah kwa jita thloi thi wa jiram masih lo bik kling